shibynta ban rakhe iaka Sngi Pyrshah Uranium ni ke Anti Uranium de haka lyngkhuh Sngi yap basau jong Meiieid Spility Lyngdoh Langrin kita khot jong ka KSU Southwest Khasi Hills District mentak stem arpratering risau arhaja apsau kilami banwa yaki poster bat banner hayo mau kerwat kum shibynta banyo puram ya ke jingyale baklem pendam hado kisngi ke jingyap jong Meiieid Spility Lyngdoh Langrin kum ban shupen kan mau Meiieid Spility Lyngdoh Langrin ila dei inong nyalam kaman baningkong ha ka jingkun ban Pyrshah Uranium nadu kisnam ka khandai spa prapho ka khandai spa khandai pho ar hajar nyo pat ter hadu kasngi ka jingkla jong i ha ka por baka UCIL ka wan terwa daki folklore ban IY ya ka khando kala krenshai da ka ba ong baka pisa kamla ban thiet ya ka jingla lu jonga komju ru ha ka snam kha khandai spa khandai pho baka sarkar kala penmi ya ka pre military order ban shimdu ya ka khando kala tho da ka shiti show prime minister ke India but la ong ru ba kan khambha ban sha krai kli ban ya ka badu she ka khando ka KSU ha ka ni ka ju ka sngi kan salet banet bu sentiu ha ulum jingtap ha shnong dom yasian kum shibynta banyo buram ya ka ni ka riu kraw ka jat ben riu They can and